Deputy CEM ka KGDC uba pinchngan NCM ulo ong baka jingay jat jong kikasi kaladon kaan kabalatip kum ka lineage ay kakandai spa kandai punyo kalong ka kamram ban budin ya ka kindon pat ban ri ban sumar ya ka dustur ukasi da ka baay jat kemi. Uloong balada ushinrang khasi uyolok da kabamde khasi udon kam ya tangka jat ningkong bad hadiin lala ban ya ka khasi tribe certificate sheki khun bad lala ban yo ka schedule tribe bad lada ka kintei khasi ka yo da bomde khasi kan hab ban le tai ka khasi tribe certificate bad lada ki khun ki shimjat shaka kemi kila ban let bet DC office ban yo ka schedule hinrei hadu menta ampat don kanu ka ye ki ba ai jat shokpa. Dia ya hadu mentang ngan subata ya fi kendiat usinrang khasi ubayo ek bomdei khasi udon kam nya ka tangjai nengkong hadin pra dep tangjai kanu ka jai kemai lala ban isu ya ka khasi tribe certificate seki khon bat nang ta kin apply ya ka schedule tribe lada ka kan thei khasi pat ya kayo yau rangba bomdei khasi kin hap apply hani tang ya ka khasi tribe kin don kam bantang jai hadin nang ta ki sa apply ya ka schedule tribe kitu kiba ai jai saka kemi pat ya kim don kam khasi tribe kila ban lei direct bai chapo DC office ban apply ya ka schedule tribe tenri ka jing edai pat kani ka jing ong baong ba ki ba ai jai kpa tin mana pagi empat don kanu ka kendon kani ka an jongi te ya kani ngathai la nang hapan ya discuss haga imlang ka salang ladang idon kam ne em ban wanra ya ka amendment hakani ka khasi lini cha ka knai spa knai pinyo khnang ba le se kanum wan ba kanu ka jisu thu baklai ki bobon tendai mentangi syek ren betik tang namar ba kam don kata ka kendon dia ki an berbor ngisat ya wanra ai ka jing pentlan ka por ka bangi ong ki amendment dia kan ru ngathang idon kam bun ki platform ban ya diskusi kan ka kam la ka ni am ban pendrung hang ni ha ka an khanai spa khanai penjau na ka benta gitu ki ba ai pa ngam ong em ne ho oi ten ri ka don kam ban ya discuss haki panel baper barno shikata nai kulong kuma nitip yang ni kum kai ba ai jakmi ki ong ka material society to house nem ka kandai spa kandai punyo ni wan ra ai kan ka ani du ni pen scam ya ke ai ka bangila le haka dustur jongi hakini ki khandiat snem le sengla padong ka don ka jing ya tuklar hang yang tai ba la kumnu la idon kam ban ong ba wat ubaya jek paru lese udi ban enjoy iju ki right kum enjoy ki ba ai jek kemi te kata kadang dei ka subject ban hab ban ya debate harum haneng hagi rensan pajba kanang mal lada don kam bon ra ya ka amendment ro kamlile ten re ya mentang yumnut ba namar ba kadai ka matrimonial society ten re kum ong mapi ba hajing ya dei bat ka jingai jek pa namar ba kamrung haka kendon anjongi tengidon kam la kumnu ban amen biang ya ka kang baswa ban amen nya ban don ka jinya tuklar hakiren san pajba kerpang ye kani ka kam kala dein em ka por yangi na ka benta ban pendrung hakane ka amen men ya ka jing ai jai pa ya mentang yimnut ban ong bakala dei ka por ladanyim pas ngutu hakiren san ba pher ya ka jing ong hoi ka dei ka jing ong jong pi kan dian ba ong ba jing ajai tang syaga genthei ka ta ba ka jing dei bat ka economy kham tam le se tende ka taru kan dei ka subject ban ya discuss hakiren san paiba ngam ong em ne hoi tende nga si batai dia ka balong ka khnai spa khnai bunyo hadu menta ngarai bisu tu e kata yan rei gi babun ki advantage ki disadvantage tende ya kata ngi don kam ban ya shai hakdar namar ba yangi latip kum ka matrimonial society kanu ka kam ka pangile kajing fuhi kalong na kabenta kajing baha tenrei don hang ne hang tai iba kibriu kim skotenat te ya katang im don problem
kum kinong ni kmat pai ba ngim don problem ban discuss biang hapo gi dorbar thau ain ban man ra ya kinu kat kum baji ngau jong gi pai ba small example man ta kum ya de bakani ka khasi le ne ja khat nai spa trai bin yo ngambeng bapli ginong snai kan ni khat nai spa nai bin yo nama gini ki pen scam be ya ka material society kata kamu ban itu be tang ya ki khun ki ba ai ja shaka kami nak benta kinu ki jingdon kam hoi la penrung nak benta ki bayo bom dei khasi ya ban le tang jai la daga di ka kan thei nak bom dei khasi bat ban nang ta kin yo khasi trai ne nang ta kan thei khasi ka bayo bom dei khasi ka taro ki don kam khasi trai don kam tang jai dia ke jadi bat kan ni ka jing ajai pa pada kalong silent nadu menta dia bang silent te ngimnut kin ban ong hato kalong ka badei ne ka balai tendai ko muji semua junga kalong la kumnu la don kam kajing ya discuss kajing ya tu kelar hakiran san pa ba hatu la dei ne am ya ka ri khasi jong ye ban pendung kum ga wei kan don hang ni bat dagi egi jing don kam ni kan nang ni